Hagawin ka por kaladon ka jinyekren. Hapadeng u Jisu bat kiniki. Para ke jong u lane kita ki para jaj benriu jong u ki jiu. Pat hagani ka jinyekren ka poi hadu uput ba kiniki jiu. Ki be kren bat u Jisu ki da bitar bat ki da keklut. Ki da domi u hadu kata-kata hadu ba ki da mut ban peniap ya u. Balai ka penlong hadu kata, balai ba kata ka jinyekren kada penmeding lane, balai kata ka jingkren ka poi hadu tau puat baki mut ban peniap yo Jisu. Ka ai ka ba pendom yaki, ka ai kata ka ba penklut yaki, ka ai ka ba penbitar sisa yaki. Nginya pet yang ka por ka kitin ka jong blai. Ya ka bangila ban shem na ka gospel Yohanes kalonong ka ba pra ba u Jisu uong ya kita ki jiu ba ukpa jong pi u de soitan. Ukpa jong fi udeu soitan kiong kumno u soitan udeu ukpa jongi udeu Abraham. Ukpa jongi udeu Abraham. U Jisu ong ba lada pide sisa ki kun ki jong Abraham. Kumbau Abraham updiang yanga, kum taru pin pediang yanga. Henry namar pimdei ki kun ki jong Abraham. Namar ba pim pediang yanga. Pide ki kun ki jong soitan, namar soitan umla ban pediang yanga. Kita ada ka bitar ki ong kumno ma ong bagi long kita ki khon ke jong soitan. Jisu ong ye kata ong lada pidei sisa ki khon ke jong Abraham. Sisa kinjen la pediang nga namaru Abraham u ithu ye nga. Baru Abraham u pediang ye nga. Taka jingkeli kalong kumno Jisu ye kendu baru Abraham. Tadeng ta kalau don kata ka jing ya keren hang ta kata ka jing ya tainia hang ta kata ka jing ya pen i hang ta. Barang tak kalau don ka jinya kendo markeliang. U Jisu ong ukpa jong pi udeu soitan. Bat haba kumta haba u Jisu ong ba u Abraham upediang yanga. Maki ki ong imat mamehi imat medei u soitan. Lane medehi u basyong ksoi imat. Ladang ipet ya ketin ke jong blay no Yohanes nomor pra ka dekot ka ba san puar ka ong. Namar kata kita ki jiu kile ong u mentangi tip ba medon ksoi. U Abraham mulai yap no bakino itu ulparu. Me penban ma ong lada uno sumari ka ketien jonga uno mat ka jingyap lanu ru. Me melong ba kam kra bon ukpa jungi Abraham u balayap no. Kita kinung itu paru kilayap no. Me pelong u ai yalade. U Jisu la yatu lada nga pendon buram yalade ka buram jonga kam long em. Ukpa jonga uba pendon buram yanga. Ya uba pi ong ba ulong u blai jong pi. Ti penban pim shim la itu ya u. Henry ngang itu yu. Ti lada nga ong bangam itu ya u. Ngan longkum umapihi uba lamler. Henry ngang itu ya u. Bat nga sumar ya ka ketien jong u. U Abraham ukpa jong pi ula syat kemen ban yo i ka sngi jonga. Ti ulo yo i bat ula sngo kemen ru. U Jisu upois nan syaduk kata ka benta ban ong ba ukpa jong pi. Uba pi kam ya la di. Bau deu Abraham ulai i kata kesengi ke jonga. Uang ba u Abraham ukpa jong fi ula syat kemen banyo i kesengi jonga. U Abraham haba ulai i u Jisu sisa ula syat kemen hado kata-kata. Ula syat kemen haba ulai i u Jisu. Te ulai i bat ula sengo kemen ru. Mdei tang ba ulai i udayo i udaya kendo bat udah sengo kemen ru hado kata-kata. Kajingkeli kabagi ni jiu. Ki keli namar kita sngolengok bat kim sung langit bau khpa juki Abraham uya kendo ya uneu Jisu kum ta ki ong namar kita ki jiu kilai ong o mempat dan san pos nem ke kerta timelayu iu Abraham wong mewat ju lamler me tang san pos nem ro mempat dan kumno meniu iu khpa jongi utau Abraham san pos nem mempat dan ade menong time ka ru thok ru syukor ka ru lamler ka ru kai kina penlong yu Jisu rukum ta. Kidang mut bau Jisu kren lamler. Te yang ta habaki kila ong kum ta ba me tang san pos nam ru memdan balai me kren ye ka ba lamler. Ukpa jengi la kan no hajar snam men syaudan me tang san pos nam ru mem dan kum no men ye kendu yu to ukpa jengi Abraham. U Jisu ong kum ni. U Jisu le tu haki sisa ong api men ba ompat kayu Abraham ngalong. Wang syuab on ka yau khpa jong fi Abraham wang ngaladap don syuai katan wang ngalong wang I am ngalong ngaladap don syua
ngalong bat kapoi biang syakato kabangi kren baro sikata hinigisngi ya kaba kaktin ke jong blai ka hikai ngi bau jisu ong ngalong hang ni ong meng sisien ong ngalong Shwabu Abraham undan ngalong. Shwabu Abraham undan wa ngalong. Wa Abraham hohoi uladai shwa ya Moses. Moses abolai kendo ublay wa ngalong ubang ngalong. Henry shwa ya kata Jisu la de kendo yo kupa jongki bo tau long Abraham. Kita sngolengo kita sngolengan hadu kata-kata. Kiong kata kabam sngola long ya ka kabau Jisu Ukren. Bat kiong basisha. Uni uday bo syongsoi. Kabau Jisu ong senan ngalong kabut ki sngoto ukam ya ledi bo uday blay. Ki sngoto namar bagi tip ba Moses sabau ya kendo ya blay ong ngalong. Kumno ni Jisu ubatang san pusnam rupan dan kumno ukam ya ledi bu ong ngalong. Tading ta kimla ban pediang ya kata. Onda kumta kilay ra iki mau bakin yo alen tem ya henrei Jisu la buri ya ledi bola mi no naga temple ani kila amut banan tamaus nan yo Jisu kidang mut dorbet ba Ukraine ya ka lamler lale ula ade utau heresy no on ra ya ta jinkai ka balong heresy no heretic lane uba lamler uba syukor ya ki kajingkali kalong hangani ka singi kumno ba Jisu ya kendo si Shai Abraham hatu ya kendo si Shana yo Abraham ka babel ki tu yangi Bau Abraham da shisha ulai kendo yo Jisu. Kumno ye kendo yo Jisu. Lagi pet ya kitab Genesis ngilap hang ni. Pleng. Bau Abraham udah kendo yo Jisu. But Abraham udah kendo yo Jisu, but Jisu udah airu adia kata ka jingkawai uterai. Yo Abraham. Kabas ngulenganya do kata-kata. Ladangi puli Genesis kalau makat saw ka dekat ka ba kat nyo ter kat pra ka ongom ni. Tius im Sodom, ulawan tan yu Abraham, haba ulawan pai na kabasyo ya u Kerdolamer. Bagita kis im kibaladon lembat u hapentor Shabe. Kabalong kapentor us im. But Melchizedek us im Salem ulawan lam yu kupu, but yak wan, but ulalong ulengdo jong ublay bahalor tam e. Tiula kerkui u ba ula ang u tolong, bala kerku yo Abraham na ublay ubahalor tam e. Utray ka beneng bat ka kendaw. Batulong bala kerku yo ublay ubahalor tam e. Ubala ay tino iginong syun jang me hagakti jang me. Teo Abraham ulay ka basipaw benta na kita ki jingluti baro. Abraham ulay banile tama. Bula job yata ka tama. Namar bo ulay ulong ringkat batu. Bat anda bula job tama. Uni usim jang ka Salem. Uba kerteng Melchizedek. Ulawan ban ya kendo yau Abraham. But amtang ba uswan kendo Henry udia bam ba udia di bat u Abraham. Ba une Melchizedek ulawan man a yau kpu ba ulawan ban a ru kata ka sawan bat bakilaya di. Bat udah kerku ya u Abraham. Badeng ta une Melchizedek. Usim juga salam kabamot jingsuk. Usim jongka jingsuk ubalong ru u Jesus Christ nakaba u Isaiah ong ba u Jisu ulong ru usim gisim ba ulong ru usim jongka jingsuk tadeng ta u Jisu ong aday mga uta uba pipitip u Melchizedek ngawan hakadur ka jong u Melchizedek bat ngalaya bam jingkaway utray bangalaya bam na uta ukpu bangalaya di nakata kuri bangala kerku ya u Abraham. Then ta bagaktin ke job like tu ingi dangi puliru Hebrew kalenong ba nyaw kadakot manengkong terter kaong namar uni Melchizedek usim ka Salem ulengdo jong blay ubahakli tame ubalaya Shem bat u Abraham haba udang wan pai nakata ka ba pommi kadagis im bat ubala kerku u hau bau Abraham ru ula ai ka ba shipo nagi aka baro ubalong nengkong habala batay usim ka hok bat hadin kata usim ka Salem kabalong usim ka jingsuk uba klem kpa uba klem kemi uba klem jingher pateng ubamdan ka jing sedang kisngi lemne ka jingkut ka jingim henry ya ubala penlong seriem ya ukunu blay uba yaisa lengdo bam jikut hallelujah kaktin ka jong blay ki thu
ba umdan kpa umdan keme ba umdan kano ka jing sedang na u ba kamdan ru kano ka jingkut ha u bat uni ha ong ba udai uta usim joka salem usim joka jingsuk ka tin ka jong blai ke thu ingi hang ni ba udai ukun jong blai hallelujah jisu ang pimpat ya kendo yu Abraham rengang ala de ya kendo bat u but tang kata, tang bangala ya kendo yu Abraham, Henry Schwabon kayu Abraham. Ngala dep long wang, ngalong wang. Tadeng taba ki jiu kim la ban pediang dan lele ru, yau jisu kidang mut bau long ubal lam ler, but tang kata, bau kamila dia bau dayu play. Tadeng tang kwa ban ong ifi kan igasngi, u jisu klam lam ler. Udai uta uba kamila dia bangalong. Tadeng tang kwa ban ong ifi. Lada pidan yu neu balong. Haka jing im ke jong fi. Kumbau la kerku yu Abraham. Un kerku ya ke jing im ke jong fi. Padeng ta ba pidan ya u Jisu ke jing im ke jong fi. Haba piyok benta na uta ukpu piyok benta na kata ke kuri. Dang pishu komen ban yo kata wa Abraham uda airu ya kata ka waina ke shipau. Sha u neu seem. Padeng ta lada pi day si shaki nong boot ke jong utrai ba pi shem yu utrai ba pi sngo it yu utrai tang ba pi bam na kami ke jong u andre fin long ru kita ki nong ai ken sha utrai ngai utrai ker khu ya fi to ai ba fin long ki ba sbun kom Abraham ba do bleu da ker khu yu ba shwa bo bleu ker khu ula da ai ru ya kata ka wei na ka shipau u ai ka wei na ka shipau sha Jesus Christ padeng ta u blei u da kular ong da ka ba ker khu ngan ker khu me da ka ba penroi ngan penroi me but the shisha u Abraham uday way na kita ki multi-millionaire hag ki por gi jang o undan ubar khamrus pa ban yu Abraham balay bo blay pendan boram yu balay bo blay u kerkhu Abraham namar udan ya ka mensim ban ai udan ya ka mensim ka basbon ban ai sha usim gi sim bar utrai ki trai tadeng ta habo ai sha usim u klem ai na kata ka batam ka balat nene na kata ka baret u ai ya ka wei na ka shipau ka jong u mar u pendan buram ya usim but u pendan buram na mar u it ya tau usim usngongo ya tau usim bolawan jingo yu baru balaya rap yu bat yu bolawan ban kerku ya u tadeng ta kwa banong ifi ka ni ka sngi ka momenta la fi yu Jisu tang bi fi komen ba pio ban bam na kami ke jung le ban yo ke jing kun o ne to long ba phiru ki ba sngo e yu trai tang ha guktin re wat ha kam utrai ker khu ye fi unius em udan ha ku ke jeka ka ba pi shong wan ban ye kendo ye pi kumba wan ban ye kendo yo Abraham wan ban ye kendo ye pi ka ne ke sngi ro ba da ngai ha ba pio yu Jesus Christ ke jing em ke jong fi tang ba fin hun ne tang ba fin sngo tanat ban pediang na u dari tolong rukinong ai sya ukan. Pada yang tahu terai udah kerkui Abraham. Bau dolong si syau kpa jong ajai ben reo. Pada nganget bau terai kerkui fi bad ki kon ki kti jong fi. Baru terai udah kerku. Haduk kata-kata. Baik haba ki jiu. Hoi wala ki empat pediang yu Jisu. Henry namar kata ka jingkular. Bau Jisu yu kular. Yu Abraham da shisha. Kini ki empat pediang. Haduk mentaki dang long ki baruspa ki bastat. Kimpat pediang yu Jisu. Kidan dan kat tu kat ni kibla pediang ki khot kita ki Messianic Jews. Henry namar bau Jisu ulah kerku yu Abraham. Wala kim pediang makata ki khon kim pediang kini ki Jew kim pediang yu Jisu. Henry yu Jisu udang kerku ya ki. Namar bulai tek kular bu kupa joki. Pada kwa benong ifi kan dikasngi mentah. U Jisu u ya tek kular bu kupa ta da u bless. U kupa jong ki Jew utau Abraham bu kerku ya ki. Ken mau kan ikasngi bangi ngi te kular u Jisu klam te kular bu kupa jongi henry u te kular bat ngi sendan u te kular sendan bat ngi tadau ong kan ikasnam kan ikajutang ka ba thamai ka bangi te bat phi mdei shu bu kupa jong fi henry ngi te ba direct bat fi talada ki Jew kilong ki balakerku lada ki Jew kilong ki bastat ba ki ba shampang lada ke hima Israel lada kata ka ri Israel kalong ka ba donnam kanotam bo trai un penenam ya ke jing im ke chang fi kanotam utrai un ai fi ke jing start ba leng ba jong fi ngai bagi kon ki kti ki jong fi kin long ki balakerku bala kita ki mapat pediang rukan ni utrai kerku kanotam ya phi le ha ba phi pediang yu Jesus Christ tagada un pelong fi ka clear am katadang un pelong fi bahalor om bahapa un pelong ifi kan utau belakan tiu namar ba fi ie je namar fla itho ya ka kerteng ka chang ta fi nangwan pendan borom yo blai ka borom ka jong blai
kadon haga chim ka chong fi nginya dwai ka ni ka por ka bamanta ngasngo ba ka buram ka jong blai kadon haga to ka gieng ka chong fi Tering tawa num sungo komen tang ban syok pediang rito long fi kita ki bas sungo komen ban ai show sim ki sim baru try ki try haba pi ai show sim na ai ko munong krong ha fi ai show sim ai kom bau de sim shi sin kadon ka we ka jing thu khana bo Alexander udang yat na kata kalenti baladon we unong krong uba krong hangta Alexander haba wi ne nong krong ni Alexander the Great Alexander Bakrao u ai shi bon kapisai u sai bi pok u ai o Bầu tao nông bột cho ngủ ông Sim balay pi ai cắt ni yung niu nong krong Alexander Wong Mday ba nga ai siyong niu nong krong ngan ai kum nong krong Mga nga dew sim ngan ai kum sim Dew nong krong na dew way nga dew sim ngan ai kum sim Wala daw dew nong krong ngan ai Mga nga dew sim ngan ai kum sim Ba dehing ta ko au nong ifi try la cut ifi Phi nong ki sim ba ki leng da ta deng ta ai kum ki sim na war phim ai show nong krong phi ai show nong kar khu phi ai show sim ki sim but show try ki try penon buram yu fin i bo try unang le ki kamba un penon buram mi fi ini dua ka ni ka sngi ka bamantan na tai chong fi Hallelujah try nga dua ka ni ka sngi nga sngo ta try bon ki breu ka ni ka sngi ki kerdo ha ka jigim ka jong ki ko try hoi wala ki la pdiang ye me ko try ki kerdo terwah oi ki nomlong ko try ki ta ki breu ki ba khapnap ni kita ki breu ki ba benot ablai tertenjo ha ka ni ki ong try langan plinam ki jingkhang jo ka bedeng ngan the buk Hello jong fi ki jingkar khu ki thiar jo fi ki dap kin chlai halo benum nyam jaga shu ong ka tin ki jong mai ma ki dong balai ka khot ba pra do khat we bo ngan snang yu nong bam do Hallelujah nakabanta jong fi ki so jo fi ki nam hap ka por ka mampat biang ka ayom Hallelujah try ma ongan snang nom bam do bang ngai ko try kumbau Abraham wala penon buram ya me hakadur ka jong Melchizedek try oi mala ai yo Abraham yo pu wat ya kata ka umso try mala ya di kata ka sngi ba mala kar khu Abraham ngai me kar khu ni ki kon ba kumbau Abraham wala ai na ka we na ka shipo try abi ni ki kon ki jong me kinom long ki ba khapnap atrai ban le ya kata kuma mala kar khu Abraham ngai kambun sya go try men kar khu ya kita ko konrat ki ba it ya me Hallelujah ka tin ka jame ka ong ka khmat kam shimlai I ka skor kam shimlai yo sngo kam shimlami na ka download ubri glong kita ki ai ke blay la bo lo pa wala khre lo pa na ka banta kita ki ba it ye u terwa nga dua abang ni ki kon ki jame kin it ya me bang tip aba ki it ki kon kim ju khan ni kano ki ai lut na mar ba ki it ki kon ba try haba ka don ka jing it nga ngai go try kinum khan haba kin a shame ablay nga dua nga kar khu ni ki kon ki jame ablay kin men pau ya ta ka jing it ke jongki kin men pau ya ta ka jing sngo Raya me da ka baki ai ya ka ba bhatam da ka download ka ba it chame ablai patra baki ai ablai ki don menta ko kan ra try ban pen preng ya ka gospel ban ya lap ya ka tien ban job yi ki men sim sha ka hima ga jame try ka ta ka dai ka jing ang note ka jame ka ta ka dai ka download ka jame memman ba koi ka men sim kan jat na re ba baro kin poi sha ka jing ka la ka mun memman ba ka wei ka men sim ka no mi asngo ka gospel try ka tien ka jame kong da la ya lap ya ka gospel kum ta ka bakut kan wan try kwa ban yo snow mem kwa ko try ban yo I try baki breu ki pediang ye me try min yo kwa ban yo snow baki breu ko try ki kelaka bomot baki pertas me baki yam sheme ko try ke baki paino na ka tengah lenti ka barim na ka lenti jo jingyap shi ka lenti jo ka jim try nga dua nga ngai ko na me kwa ban ini ki khon ki jame kin ye don menta ko try hallelujah ban pem ki men sim nga dua nga kar khoi ki ablai aga teng ge jong jisu o nong penem try ma ai u simbai how nong bet ablai baru pu how tau ba ngai ko try bakin ni ki khon kin longo konrat kita kinong ai na marmala ai usbai bakin yo bam kan yo kpu haga jing im ke jong ki ko tra hallelujah na dwai nga ker khu ablai haga teng jong jisu no nem amen but amen hallelujah u jisu u dei u banado mendai u long alpha omega u ban kong bakat do bat kumbau Abraham ulai kendo yo jisu u jisu ong along shwai Abraham bat kumbau Abraham ulak ker khu yo jisu utrai kwa ro pipin kar khu yu hoi dan kam yu to ka pisa ka jong fi reu pet ya ka download ka jong fi it shan am yu but I ke da ka dak jong ka jing ai hallelujah pipin pa kum no fi it ka de da ka jing ai ba ka de ka ta la pi ai da ka download pa ro da ka jing kmen om da ka jing pen bor om da ka ta ka bas ngosi ong ka tin jong bai maru bleu it ta ki ba ai da ka ba kmen Abraham ul ai da ka ba kmen ulak kmen habolo I ka sngi ka jong jisu ba dos ko kmen ong jisu but they hang taken habapi kemen ada ke cingkemen so
try kar kui fing in second do phila ban wan chene ka office ban ye kan do ingi do ngi kran bang ya slok na kting jong blai kar kui fi ko blai shi bon